Marbaniang, u MLA jong ka Mawlai, lehse phi lah ban lyngngoh balei i Bah Bright im ai jingkren. Hynrei ngim kwah ban shim than ïa ka por ban pynbun ki nongkren. Na kata ka daw ngi ju buh beit tang arngut lane haduh lai ngut eh ki nongkren. Khnang ba ngin ym shim than ïa ka por ïa ki paidbah. I don shibun ki nongïalam, lehse na kata ka por ngan ym lah ban jer kyrteng. Hangne i don ruh i Bah Strong, iba long u President jong ka North Shillong Circle. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kynthei bad shynrang, kiba la wan hapdeng ka jingkhriat jong ka miet ban sngap ïa ki jingkren ki jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngew kaba khraw ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka seng. Naduh ba ngi la seng ïa ka haduh mynta, kam shym la don kano kano ka jingkhanglad khang lynti. Hynrei u la plie ka lad ka lynti ba ngi lah ban ïashem bad la ki jong ki para doh ki para snam, ki para kher ki para mer, ha ki shnong bad ki dong kiba pher kiba pher. Mynne ruh ngi la ïoh ïa kawei ka jingïalang kaba heh bha hangtei hapoh Pynursla. Ka la long shisha ka jingïalang kaba ai mynsiem ha kaba ki paidbah ki la wan ban sngap, ki la shah shkor dngong khlem thait ban sngap ïa ka jingkren na ki nongïalam jong ka party. Te nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ba ngi da sngewnguh shisha ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi haduh kane ka por kaba mynta. Phi la ïohsngew ïa ka jingkren na ka liang jong i Bah Adelbert. Phi la ïohsngew ïa ka jingkren na ka liang jong i Doctor Ricky A J Syngkon. Kiba la maitphang, kiba la ïalam ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi ba phin sngewthuh kham bha ïa ka daw kaba la pynlong ïa ngi ba ngin hap ban thaw ïa kane ka party kaba thymmai kaba ngi la ai kyrteng ka Voice of the People Party, kaba don ïa ki nongrim kiba skhem bad kata ka jingïohi jngai. Ka Proverb kaba 29, ka dkhot kaba 2, ka ong, haba u bahok u synshar, u paidbah u shad kmen. Hynrei haba u bymman u synshar, u paidbah u jynjar. Kane ka long ka nongrim. Nga lah ban ong kum ka seng kaba ngi la pynshong nongrim ban leit sha ki paidbah ban pyndep ïa kaei kaba la khot ïa ngi ba ngin leh, ba ngin leit ban pyrta hapdeng ka jaitbynriew, ban pynsngewthuh lem ïa phi baroh ba lada ngi kwah ban shad kmen kum ki paidbah, ngi donkam ba ka hok kan synshar ha ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ba ngin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba suba, donkam ban pynshong nongrim ïa kata ka seng kaba ngi la thaw ha ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Lada ngi pyrshang ban pynshong nongrim ïa kane ka seng ha kiwei pat ki nongrim ban pynmyntoi ïa ki paidbah khlem da nud ban kular ban ai ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba long pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingleh klop, ngin ym lah ban ai ha ki longdien ki mandien ka jong ngi ïa ka lawei kaba shngaiñ. Dei namar kata ka daw ngi la buh ïa ki artylli ki nongrim kiba skhem kiba ngin pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi, ba kaba nyngkong ka dei ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ar ka dei ka jingpynskhem ïa ka hok longtrai, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki marpoh khyndew bad kiei kiei baroh kiba don ha kane ka ri ka jong ngi, ba dei ma ngi u trai muluk u trai jaka uban long trai, uban long kynrad. Kumba ka long mynta, ngi la shu kren sarong ha suiñ bad mynne nga dang kren hapoh Pynursla. Ka la donkam ïa ngi ba ngin tip ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ka la donkam ïa ngi ba ngin tip ïa lade kum ka jaitbynriew, da kaba tip kumno kiwei ki ïohi shaphang jong ngi. Ngi la shu sngew sarong ba ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi la shu sngew sarong ba ngi long ka jaitbynriew kaba don akor don burom. Ngi la sngew sarong ba ngi long trai ïa kane ka ri, ngi long trai ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei ngim tip kumno kiwei ki ïohi ïa ngi. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin tip kumno kiwei kiba nabar ki ïohi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha kane ka sngi bad ha kine ki sngi kiba mynta. Kumba ka long ngim dei ban sngewrem. Ki briew kiba nabar ki ïohi ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba lyngkrang. Ki briew ki ïohi ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba ïapait kaba ïapra. Ki briew ki ïohi ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba bieit. Ki briew ki ïohi ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba ym ïohi jngai, kaba ym pyrkhat jngai. Bad ki briew ki ïohi ba ngi long ka jaitbynriew kaba jem bad kaba suk haduh katta katta. Phi peit kai sha u pud u sam. Hooid, kine ki nongïalam MDA ki kop ba dei tang ma ki kiba lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Kaba suk ban pynbeit ïa u pud u sam kumba leh ka sorkar MDA. Nga la ju kren ïa kane. Nga ong lada don u ksai uba soh kyrdoit, lehse ki kynthei kiba thaiñ sweater ki sngewthuh bha, ha por ba thied ïa uto u wool napoh ïew, hap ban kyllaiñ pyllun, hap ban bat kumne, don iwei ban kyllaiñ teng teng ka tyrsaiñ ka kti. Kum hap soh kyrdoit. Jaka ban law nang kyllaiñ. Law leit law une u ksai ba nga nang ïoh peit kam, da wan shibit. Wa une u khun thait law khap da khanchi tabut na to ba soh kyrdoit. Te kine ki, ka MDA ruh ka leh kumta. 50 snem ka la ïaid lynti. Kawei dien kawei ka sorkar kam shym la shah bad pdiang ïa ka jingleh jong ka sorkar Assam ban kyntur. Hynrei ka sorkar MDA ka la ai noh ïa ki jaka kiba don sha u pud u sam. Te ta te la long kumba khap da ka khanchi u ksai uba soh kyrdoit. Ka dei ne ym dei ne? Mano bym lah ban leh kumta? Baroh ngi lah ban leh kumta. Hynrei ban law ïa uto uba soh kyrdoit ka shim por. Kumno kin kop, kumno kin sarong. Hynrei kaei kaba jia, haba ka Assam ka ïakynduh bad ki Mizo, ki Mizo ki mih bad nongmihkhmat paidbah, bad paidbah, bad pulit, ki kthong ki siat. Uwei u MP u ong hapoh Parliament, u ong lada phim phet nga pynïap lut. Ki jong ngi pat ki ngeit tang ha ka jingïakren. O, kam long kaba dei ba ngin leh da kawei ka lynti, ngin shu ïakren. Bad ka kren, bad ka kynran, bad ka kren, bad ka kynran. U briew uba kren bad ka kynran u dei u khawpud. U briew uba kren bad ka kynran u dei u khawpud. Lada ïakynroi namar ba tieng, to se to ïakren da ka ktien, to se to ïakren da ka ktien. Kata ka dei ka sorkar Meghalaya. Hynrei u Naga, jai u Naga. U Naga ki Assam namar ki tieng, ki leit ki rah bad ki kot ki sla. Ki ong peit kine, kine ki kot ki sla jong ngi. U Naga u ong bat ma me ka kot, ngin bat ma ngi ka khyndew. O ki paidbah ba ïeit. Kane keiñ ka dei kaba ngi hap ban sngewthuh. Ha ka kyrdan kaba kumno ngi don mynta kum ka jaitbynriew. Nga sngewrem haba nga peit ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew. Namar la tip ïa ka jaitbynriew mynba nga dang khynnah. Kum kata ka jaitbynriew kaba ïaleh, a warrior tribe ki ong. Ka la don kata ka Nongkhlaw massacre ha ki 1800 snem. Ha kaba ki shipai phareng ki la shah pynïap ha ki shipai Khasi. Ba la tip kum ka jingpynïap kaba shyrkhei ha Nongkhlaw. Ka dei ka jaitbynriew kaba la nud ban ïeng wat ka bor shipai phareng ha kito ki por. Hynrei balei mynta ka long kumne? Ka dei kum la kren kine ki nongïalam ki jong ngi mynne. Namar ba ka tlot ka synshar ka khadar. Haba ka rukom pyrkhat jong ki nongïalam ki jong ngi ka long kaba tlot bad ka bym don ka jingkitkhlieh, namar kata ka lashai ka lashisngi. Namar ki longdien ki mandien ki jong ngi, kane keiñ ka kyrdan kaba ki buh ïa ngi. Dei namar kata ka daw ka kamram ka jong ngi baroh kiba don hangne ryngkat bad phi ka long ban khlieh pat ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ban pynim pat, ban pynbha bad ban pynkylla dur, ban rah biang sa shisien ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Ka Voice of the People Party naduh ba la seng ïa ka, ka la sdang lyngba ki kam, ym tang da ka ktien, hynrei ban rah ban khlieh biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Mynta ka la sdang don biang ka jingïakren sharum shaneng. Ki nongïalam jong kiwei ki seng heh, ki seng khamtam ki National Party, o ki kren beiñ bha ïa ki seng riewlum, baroh shi katta Ki ong phin leh aïu, phin jied ïa kine ki seng riewlum kiba kut tang ha Khanapara. Lehse ka lah ban long ki seng riewlum ha ki por kiba mynshuwa ki kut tang ha Khanapara. Hynrei mynta ka Voice of the People Party ka la hiar shaduh shapoh South India bad shaduh sha kine ki thaiñ shatei lammi, baroh ki tip ïa ka Voice of the People Party. Ki ong mynta ka don kawei ka party kaba kham pher hapoh Meghalaya, ka bam salia. Bad kane ka party ngi la i wat ïa u Lat hapoh ka ïing dorbar ki ïeng ban pynrem ïa ka jingkren Hindi jong u. Kata ka dei ka burom kaba ngi la rah kum ka party, wat la ngi don tang saw ngut. Mynta ym don u bym tip ïa ka Voice of the People Party. Baroh ki tip. Shaduh shathie sha ri in, mynta kane Bah Bright i ong nga wan, i wan program shabar jylla.